Hagabaning kong ngisngo yagaban aingu yublay mola plela yung hikum ka jing sang samla banginyo ban penlong ya kani ka jing shakri ka jongi hagani ka janmiet ka bamanta banakalyang ka jing sang samla ngi priang sungu bahaya pi iway pa iway ki para bangit baro ki bay shembanta hagani ka jing shakri lang ka jongi bangingit skam bagani ka jing shakri ka jongi kanlong ka jing kerku ya ka jing em ka jong pi iway pa iway Haswa ka bangin ya shaprang jong jing shakri ka jongi nginya pendam lang ho blay hakmat ka jing duai tungin ya duai kok pa jongi ubah beneng ngiwan ya ka ban ai ngu yemi atrai hakani ka por jong ni ka khalaman na ka banta ka jing yalam ka jing don kat ka jong me ya ka jing em ka jongi bat kumju hakani ka por ka bamenta mila prela jingi kum ka jing sang samla mengiyo ban penong ya ka jing shakri ka jongi hakani ka por ka bamenta ngidwai kan ran atrai ka jing don ringkat ka jong me ya ka bamen long lem don ringkat ban ngi atrai hagini ki banta baro ki bangi dei ban pendam kan nong daga jing kersan bor ka jong me daga jing don ringkat ka jong me ba khamtam atrai bagani ka jing shakri ka jongi kan nong ka jing shakri ka bala bantai ka jing em jong nu re jong du ki ba pek ki ba khmi ki ba don banta hagani ka jing shakri ka jongi long lem don ringkat ngi atrai ka ni ka por ka badang sa hi boro ko wai ngingu ngidam ngidwai ngi pan karpan haka kerteng ka ba em ka ba don bor ka jong try no pun jong Jesus Christ menta ba sidu ki bom jukur du amen nginya simbenta lang da ka bangin yarwai ka jing rai ka ba laispa khandai ka jing rai ka ba laispa khandai bar hadian balade ban rai ka ni ka jing rai ngasngu ba ban kerpal i wei na ki khun samla jong ka balang jongi i Mr. Pins kham lang rinja bin sngu ba ban yalam yangi ha ka ba police dang badwai Jisu melong badam ya pertai melong kambun spa kam kolong laka kerteng ya ka spa pertai belun barokawai ngalayo lang bat ublay barokaway ngalayo lang bat ublay jing sngobha kakumat jong mi long kam kor dosikat day ya ba ika kumat baro saudong kelengka bertai sentiu saron jeng itenat kabuneng sentiu saron jengi tenat kabuneng stibas kem kakerteng jong mi habawan nong shun bantur jing yap hi u kelakau om long shu banang leshlur me ba penjom ngam don shu tang ban riwai me ba penjom ngam don shu tang ban riwai ngabadung balapen riuspa nga ukoy di blayolan enen haka lilong shirkay mentangan yari waishan ay ngam don tang ban ngukat badang
tang ban ngukat badang em. Shua bangin litlang khmat jung blai jing duai ngan pulina ka stiu pol sikinong rom kalnong ka ba khadar ka dokhat ka maningkong ka ba ar bat ka ba khandai hado ka ba khadar ki kentien ki ba ongkom ne namar ka ta ngakirpat ya phi ko para bangen na kita ki jing isnei ki jong blai ban IT no ya ki met jong phi kum ka jing knya ba em ba khot bat ba pen sngo bha e ya blai ka balong ken ka jing sakri ba kenja men sim jong phiบัตรวัดเป็นเสียมริงกัดยาลาดีบัตรกันนี่กับประเทศริตุเป็นกลาดอร์นอยาลาดีเกนดากจิงเป็นทำไมยากจิงมุดจงพีขนังบพินโยติบกับบกุมโนกับลองกับมอนกับจงเบลกับบาบัตรกับเป็นสงบาเอบัตรกับจานายเดตัวกับจิงยีดกันลองกับเคลมอาร์ซัมตุกยาร์โนเป็นสงบเตรียมนากตากับสเนียวตุสโนฮากตากับบาhaka jingya it para bangen tulong kibay it no parlok hi haka jingya nyaw buram tulong kibay nyaw kor parlok hi haka jingle minon tuwat long kiba alhya kiba shithem haka mensiam kiba shakri ya utrai kiba kemen haka jingkermen kiba yaisha haka jingjenjar kiba yaine minon haka jing duai tungin leit lang khmat blei haka jing duai kukpa jungi bahabeneng kumni pat try ngiwan khmat jongme hakani kapor bamenta ngimla ti try khlam aingu bamela don ringkat bat ngi kini kisngi kipor kiblalek no baro hadu kani kapor bamenta try ngi i shisha ba medon ringkat bat ngi hakaba medang pli kalat kalenti bangin yo kum ki khon samla ban penlong kini ki jingmani ki jing sakri jongi ho lingba jong kini ki online service try ho barok di kajing penyat ke start hi kajong me ngi em da shisha kini ki sngi por ki ba e haba ngi dei ban mat ya kani ka khlam jing pang covid 19 atrai ka ba ngi lamat na do menship snam atrai arjar arpho do kani ka snam ka ba menta atrai ho atrai ngim yo ya kata kalat ban mani ban sakri lait lut ya me atrai lalalong ka mon kajong me atrai ba sa shisien pat atrai kum ki banget atrai ngin yo ya kata kalat bangin yo ban wan kiu ke yeng ka jong me ban mani ban sakri lait lut ya me khlem kanu ka jing perking atrai ho atrai jisu uni khunyang jing pang atrai ula le don bor da shisha kani ka sla prathe atrai ula sar kiri barok atrai bat ho atrai jisu shibon ki men sim ki la shakta uni khunyang jing pang hadu kini sngi ki por bomenta atrai pen khia ma me ki banginget badak snam ka jong me atrai men sach no kini jing pang atrai nakamet ka jong ki hoi ti atrai ngi kan mau ri ki long yeng ki long sem ki balamat ya ka jing do no la ki jong ki it ki bathain atrai huni khunyang jing pang hoi atrai let ma me atrai pha du men sim jing pen tingen jong me beken mat ya ka jing tingen ha ka men sim ka jong ki ba kin sngo ya ka jing don ringkat ka jong me bat kin don ya ka ta ka jing kermen ka bas kham atrai ba ondalawai kan ka perthei kin yo ban kin do biang ya le jong ki ba it ki bathain hoi atrai la dalong ka mon ka jong me atrai ha ka por ka ya ka ba mi hi me iben tu penduk pendam no uni khunyang jing pang na kan ka sla the aku pa hoi aku makani ka por atrai ngawan hakani ka por ban duai ru na bantaki nong yalam jong ka jing seng samla hang ni habalang ka jongi baken la te aku pa ban yalam yengi kum ki khon samla hapdeng jong kani ka perthei ka e hoi atrai da ka bor brio ba ka jing start brio ka jong ki te kenom la te atrai ki don kam ya ka jing pen chat bor ka bon hiname ba da ka jing start ka jong me atrai nang ai ki bikinang la ban pentulun ya ka hima ka gospel ka jong me hoi atrai ngi duai ru na bataki khon samla hoi ngi long gi batolot atrai hakabau boman atrai ula kumno ban pen shoy ban pen ha ban pen kolon no ngi long ki batolot da shisha hakabor la di atrai ngi don kam ban ai bor ngi atrai bingin la ban om ban pen seriem at kanika perthei henry ban yat haka nong rem la di bat haka hok bat ka jing shisha bat haka jinget ya me atrai pen chat bor mi ngi kum ki khon samlaru hoi atrai jisu ngi duai ru na bataki khon samla ki bla jingain on aka yeng ka jong me ba mi him atrai men ban pasiaw ban keren ya ki ling bau men sim jong me ba ki dot not mau ki jong ki men pen jam atrai bikin phai no sha me atrai jisu kin wat ya me ha ki por ki bakum ki ne hoi atrai jisu
ngi dwai ru akan ikapor ba mendon dekat baka bi nong keren atrai badon ka benta ka bakrau ban sam ya ka ktin ka jong me hoi ka jing pen kre ka long jong bre re ka jing pen janai kan long ka jong me atrai don dekat baka ni ka jing syakri ka jong ngi na duk bak sedang haduk ka ba wain ok ka jong ka ngi boti kini ki eke baro sang ti ble ka jong me bat tu dama bat kelet ki pop ki ringkang ki bangi jup sosi me na ka porspor na bakini baro ngi pan ting tribe nong pem jing Jesus Christ amen. I ai kublei shibun ya pi Mr. Penskam lang rinja haga jingelam ga jong pi haga bapuli nakaktien ga jong blei baru haga jing duai ublei unkar khu bat unong lem ron kal ya pi Penskam haga jing em ga jong pi haga jing shakri ga jong u ya ka kam ukan ran baru haga jing em ga jong pi ka baman ka si man ka por haga ni ka por ngen poi pat sakawe ka jing shakri ga jong ngi haga bangin yo sngo no ya kaktien ga jong blei nai Mr. JL Nong Lai Mr. JL Nong Lai ilong iway na kidkot committee balang jong ga balang Presbyterian Moro but nakalyang ka jingsang samla ni pdyang sungubha yipi Mr. JL Nong Lai bangiduay ba ublay unong lem don dekat bat pi lingba kani ka kubor ka ba pensam hakmat jongi hakani ka por ba menta bangi ngeskam ba kani ka kubor kanong ka jingkar khu yipi iway pe iway baro ki ba yepe lingba jong kani ka program Hani ka por nga ai khu blei ban ai ngu nang kong e yo blei bo blei lo yalam ya ka jing yang ya lang ti jongi ha ka ka prathai ni ngai khu blei ha ka ka por nakam ta yi charman ba pan ya ka jing seng ki para samla ke no kit kam baro ki pastor ki temen basan ki long kami long pa baro kat ki bedon ngai khublei phi ha ka kerteng beron bortam jong trai beron penem jongi Jesus Christ ngai khublei ru ya ki para banget baro ki bapet ha ka YouTube channel jong ka balang ha ka kerteng ka jong trai bat unong penem jongi Jesus Christ mentangin ya phai no bet sakak tien ka jong blei Haga ka por nga pensyong nang rem ya kaktian jong blai haga city of Paul sekinong Efesos lenong kebasan kadakot kebas khatsan kiktian ke jong blai ki ongkom ne to khmi bha te kumno phia om kum ke bom start hanrai kum ki bastan da ka basu spa ya ka por kini kisngi ke long kibas neu kini ki kentien kaba ngin yakran bernya selok ha kane ka jan ha kane ka por lingba kane ka jingsang samla jong ka balang shab ngin poi kane ka benta ngin pendam sha ha ka jing dwai tu ne dwai kok pa jong i ha beneng ngai ngo emel trai sai sin pat han ko por bangi yo ikan galat bangin ya slok naga benta ka ktien ka jong me trai mi i trai shakri barit jong me uyang han ka por ban sam i ka khobor i ktien jong me trai ngangam long ye ring it ngi buti bai tang da ka kti ka jong me naman me long trai jongi ubaju lam yangi hak jingem jongi man la kasngi keren atrai ngin shashkor namar me long ublai hi haka kerteng jong trai penom penem jong Jesus Christ midwai amen kabenta kabangan bu hakane ke por ya kabanya selok ya kane ke ktin jong blai ka kalong to ya ha ka jing stan ya ha ka jing stan ya kane kabenta kane city of Paul siki nong Efesos upol Ukren ya kini ki kentien Syabhang kini ki nong Efesos namar bawi yakini ki nong Efesos ba kim yat bah lani kim khami bah kumno ba kin yat hak jing yan ti jong ki deina makata upol Ukren yakini kentien na kapanta jong ki namar ba upol ukwa yaki ba kin yat hak lenti ka jong ublai deina makata uong yakini ki kentien to khami bahate kumno phinyat om kum ke bom start hanrei kum ki bastat
kata ka Paul udon kane ka benta ban keren ban kentu ban ya selok bat ki ha ka jing ya lanti jong ki kum ki banget bun sin hakini ki sngi ki bamenta ru gumju ngi kum ki para samla kum ki para banget be jongi jango utrai ba shibun ki ya ha kana pathai kim tip shai bakin ya kim tip ndre ki ya la ka ya klem khami bha klem pej bha pakiyat ke jingya lanti jongki ndre kiyat bet kat shabakimon kat shabaki kwa kamansim ke jongki kiyat dain makata kumba upol hangne uang to khmi bha kumno phiyat to pej bha shai ba phinyat shai ba phinlej kai ke banja kanang ne shakhmat lada ma phi ki para samla pa phiyat ha kaneka prathai nimdei ban long kum ki ba biet các tiên trong plei hàng này có ông ba upol uong wat long phi cái ba biet han rei cái ba champang kam cái mon ka jong utrai kata ka bu upol ukwa ban kren ha kini kinong Ephesus kaniru kalong nakabanta jong phi kum ki para samla ki para mai bait baro ki ba pet ki ba khmi ya kane ka khubor ha kane ka por ka ba menta dain mata ha ka jingat lanti ka jonga ka jingat lanti jong phi kum ki samla ai ba ngin khmi bha ai ba ngin pej bha kum no ngin ya ha ka jingat lanti jongi ha ka ne ka prathai ka tien ka jong blai ka ong ha ka kitab jong Ecclesiastes ru ka kren shaphang ki samla le kamen ko samla ha ka jinglong samla bato kadonut jong me kan kemen halakasngi hak jong samla ka jeng yaj lenti ke jong ki samla Ecclesiastes ukren yagini kentien haki samla namar kane kadai ka jing sang samla ngahap ban kren na ka banta ki samla khamtam hak yaj lenti ke jongi kum ki samla ka jing yaj lenti jong phi kum ki samla ngena ka khtien ka jong balai ka ong bo Ecclesiastes wong hang ne le kamen ko samla ha ka jinglong samla ai ba ka don nut chong me kum ki samla kan mau ya u blai halakasngi le kamen ko samla ai ba ka jing le kamen ka jong phi kum ki samla ai ka jong le kamen ka jong phi kum ki para bangai ai ba ngin kan mau ya la utrai unong thau jongi hakane ka po kane ka bantaru bau Ecclesiastes ukran ya kane ka landong ka khatar kada khot ka baningkong to kan mau ya unong thau halakasngi hak jinglong samla jongme kane ka ba banta ka ba u absol ya u Ecclesiastes ukran na ka banta kini ki samla le kamen ko samla ngidon kam kum ki samla bangin kan mau ya unong thau ha ka jing le kamen ka jongi kum ki samla lada mangi ki samla lada mangi ngim le bha bangi le kamen ha ka jinglong samla lada ngim kan mau unong thau ka ai ka banja ha ka je mu jongi ni pai chu shu ha ka shithi kamaning kong opsal Paul sau Timothy namar upan kan mau yiri kan tien ya Timothy kum u samla các tiên cái trong play u Paul Ukraine hang nei ong to ai ba ya no ru ban i ben ha ka jinglong samla jong me para samla kani ka bantaru kadan kam yanga ya phi kum ki samla kum ki para bangai ba ha bangi ya lanti ha kana parthai banginem de nginem sha i ben nginem sha pe thmat ha ki para bangai ki para bi namar ba hak jail ti jongi hang ka parthai don kam mengi bangin ya kat kum ka khtien ka jong blai bangin sha iban bangin dei man sha ong o utai samla ulang kumta ba ong kata ka samla kan long kumta upol upan kan mau kini kentien khmi bahate kumna phiyat ka khtien ka jong blai shu upan kan mau na ka banta jongi kum ki samla
ba namar kini kisngi ki manta kilong kisngi ki basneu upol hang ne Ukraine to khami bhak te kum no phin ya om kum start nrai kum ki start da ka basiu spa e ka por namar kini kisngi kilong basneu kini kisngi kilong basneu kata ha ka jing pech ka jing khami ka jing i ha ka jing ya janti ka ka pathai shibon ki samla ki jot ki pach ki pra ki hap se ke jing sne jo na pathai namar ba balai bekim khami ba kim pech ba kumno ki ya ha ka ka pathai ki para bangai bai baro ha ka jing yanti jong ina pathai ngem dei ban artatien namar ublai ukwa yangi bangin ya ha ka na pathai lengba ka jing yal yanti jongi ngidei ban khami ba ngidei ban pech ba ka ai kaba umen siam jong blai un yalam ha ka jing em jongi lada mangi ngem pech ngem khami ba namar kini sngi ki bam ta klang sngi ki ba sneu upol hang nei ong ki sngi ki ba sneu ba ha bangi ya hang ra pathai ngin sha yalam baklano namar bangim pech ngem khami ba dei nam kata ko para samla para bangai biet ke jong autrai nga kom syakri barit haba nga ya lanti hakna pathai nga hap nga kelon tan rai ai ba ka jing ya lanti ke jong a jong phi haba ngi or ngi hap ngi kelon ngien khli ngien khe padang ta na ka jing ya lanti jongi bat ngien phai sau blai ha ka jing em ka jongi nang ne sap kana ka pathai upol Ukraine ru ha ki nong Thessaloni hakane ka por hakane ka banta ka lanong ka ba lai ka khot ka ba khat wei ik tien ka jong blai ong kum ne te ublai hi pa jongi bat u Jesu Christ bo trai jongi un yalam lanti yangi kata ka ba ladangi phai shu blai ladangi phai shu blai ladangi IT shu blai ha jing lanti jongi kum ki samla ublai u yalam mingi ublai u tin lanti ngi ha ka jing ya lanti jongi ha kana ka parthai ka jang ya lanti jongi ka parthai kham tam ma phi ki samla mangi kum ki para bangai ninang jangai kadang-kadang jerong ka jing ya lanti jongi ha kana parthai namar ha ka jing ya lanti jongi ka parthai ki don artli ki lanti para samla para bangai bi artli ki lanti kawai ki lanti ka ba khem bat kawai ki lanti ka ba kaluat than rai kadang kamengi kum ki samla kum ki perbangai hak jeng ti jongi hak ka parthai ngin ai bangin jiet kan ya kata kalanti kaba umen siam khu jong bulai unya lam yangi ha bangin jeng ti jongi wat sha bang maman unya lam bakla yangi hak jeng ti jongi ka parthai rai ai bangin jiet yaw trai jongi Jesus Christ hang ni ka tin jong bulai gong jiet phi ya kalanti phi kwa ban ya ya kalanti ka ba khem ne phi kwa ban ya ya kalanti ka ba kaloj u Jesu Quran ya gani ki kentien ha ka gospel u Mattheus lanong ban nyaw record khat lai khat sau bat ru ha ka gospel Lucas khat lai ka record ka bar fuar ki kentien wa Quran jiet phi ha kalantu ha ka no kalanti pa phi ya kum ki samla ai bingin jiet jene kalanti ka ba khem kalanti ka ba kluoj ka long ha bangi ya ha kalanti ba kluoj kan poi se ge se ka jing jot ka tien ka jong blai gong dei na kata ha jing yanti jong ikum ki samla ngidon kam man khmi bha ngi i ha ki long ye long sem ka jong i ha ba ki tei ye ka sem ka ba thamai ki jot ki pach ki pra ki don ke jeng bom su jimut chu hoj dang samla dang kat to kan banai ha ka jeng yang ti jong ki biang ki bet hanrai ha ka bakut hal laisnam lana sau snam hadien ki las dang ban pach ban pra ki long yeng lo sem ka jongi namar ba ngim khmi ba ha ka jeng yang ti jongi ha ka na ka parthai bat ngidon kam ru ban khmi ba bat ngin phai show blai namar ka tien ka jong blai ka ong ha ka ne ka city of Paul hi shakinong fesas lanong ka basan ka thot kam nang kong ta ter ka tien ka jong blai ka ong talong phi namar ka ta ki dong but ki jong blai kum ki khon ba i
ตัวยายแท้ก็จึงเอ็ดกุมเบาเครสอุละเอ็ดจะพีกตากบดนคำอย่างงี้กุมกีปราบังไงกุมกีซัมลากุมกีลองเยี่ยงลองซัมกีบาเป็ดบาขมิยากันเนกา YouTube channel จงกบัลังหากันเนกปอร์ไอบามังงี้กุมกีคริสเตียนกุมกีบังไงเงินลองkita kinong buat ke jong try ngin long kita kinong senran ke jong Yesu ngin long ki senran ki ban buat dia ka kerti ke jat ke jong u lada phikli kum no ngin buat yu blai kum no ngin buat yu Yesu hang hang ne ngi mi kan du shu habang ngi buat yu blai ka long ngi don kam bangin pech ji ka tin jong blai bangin phai shu blai la ba ka jing doi kata ka ba don kam ngi kum ki para samla kum ki bangai ke jong autrai hak jingel tu jongi namar kata ka jing kerpat ka jing tu jong anak por kalong ko para samla khmi bha kum no phiyai khmi bha kum no phiyai ngin dei ban long kum ne unong roi shemen sim ladang ipech ha kaneka jing roi ka ba sau spa sau phulai unong roi shem sim hane wong lingba ka jing duai to yalam yang iko kan rat kat pengin ya chaprang hagilen ti berkelan kibang ye kendulang kajing yale kado ban man sim mentai la shibit shun kajing pen shoy jeng ra prathai ka pendap la jing bomhun kata ka bangi ngi don kumta ngilong kumta habang iya hanap thai nginem hon kai kajing ya lanti jongi dan rei ai ba kajing ya lanti jongi kalong ba bangin kerpat ngin duai kumbau ne nong ruai shemen sim u ruai to yalam ngi ku konrat ngin phai shu blai ha kajing ya lanti jongi ngin kerpat yu blai ha kajing lanti jongi bo blai un yalam ngi ha kajing im jongi ladang ila long ta kan kinong bur ka jong utrai kinong buat ke jong ublai un mai no aingi hak jeng ti jungi kum ki samla hak jeng ti jungi kum ki bangai hak ne ka banta hak ne ka dekhot ka ba dekhot ka ban riu ka kren ni kan tien ha ka jeng em ka jongi upol rum pun kan mau hak ne ka landong ka ban riu ka dekhot ka ba ningkongพีกิชากรีก็งูยาละจงคนรัดจงพีก็งูละจงคนรัดจงพีไก่กบาเดยยังไงยพีกุมกีซัมลากุมกีประบังไงก็งูละจงคนรัดจงพีอุบเลยอุนยาลัมหากจึงเอ็มกจงงีกุมกีซัมลากจึงยาลันตีจงงีกุมกีบังไงอุบเลยอุนยาลัมยังงีละดังงีก็งูยาtry jungi Jesus Christ kajing yanti jungi kalong ba hadu kata ha kajing yanti jungi nak perthai Henry kaktien ka jong play pen kan mau ya kane ka benta ya kane ka landong ka baning kong ka dekhot ka ba shipau ha ka city of Paul shakin Ephesus kiktien ka jong play kong ha ka ba wai no tolong ki ba khlan ha utrai bat ka bor ke jing khlan jang u kieng no ke jing kingang tiar ke jong belai baro ba phila ban ya le persya ka boy thap jo syaitan kini upas ki ken tien ka ba pasal pol upen kan mau yangi kum ki samla yangi kum ki parabangai be jong ya hautrai namar ka tien ka jong belai kani ka tien jong belai kalong ka wei ka tiar kum no bangila ban le ban job yau syaitan ha ka jel ti jongi kelam kaktin ka jong belai nginam la ban job yo syaitan kelam ka jing phai ka jong yo belai ngim la ban job yo syaitan tan rei lingba ka ni kaktin ka jong belai ka bapen kan mau ingi bangin kieng ni ka jing kieng ka balang kum ka tiar ka ban yele ya ka bor jong woman ha ka jel ti jong ni ka prathai kani ka banta ko para samla ko para bangai be ka jong autrai ngakan tu ngakar bat ya phi kum ki samla kum ki para bangai kum no bengin yale ya ka bor jong paman ha ka jingel ti jongi ai ba ka jingya lan ti jongi ka long dak ka bangin khmi
baha kum no phin ngin yaaj om kum ki bom start henry kum ki ba start wat ai bangin long ki ba bi hak jel ti jungi ri ai bangin long ki ba start ki ba champang ai bangin long kita ki samla ki ban khami ban pej baha nam takalawai yo kumno ubaman unwan ban kani kan that no ha ka jingem jongi kum ki samla hakini singi mementangi i ki samla shibon ki hap hapadeng ka jing ya janti ki jongki ki hap ha jing senia jona perthai namar balai ba kim khami baha kumno kin ya hak jing janti ki jongki ladangim la ban khami baha ka jing ya janti ki jongi hara perthai kan poi shai sha ka jing senia kan poi sha no sha banta ba ki bor jong waman ki kani kan that no ha jing em jong kum ki samla dei ka makata ka ktien jong blai ong kieng i jing kieng atiar ka jong blai baro ngin kieng i jing kieng atiar jong blai ha jing em ka jong i kum ki samla to blai un kar khu ye kini kan tien ki balapan sngo ha na por ha padeng ka jing tlat ha padeng ka jing duna ublai na ka banta ka buram ka jong u amen. Ni ai kublai shibun ya pi Mr. JN online nagbanta ka tu ka khubor ka ba kodor e ka jong pi ya ka bepla sam hakmat jongi hagni ka por bangi nge scam bagani ka khubor kan long ka jingker khu yangi iwei pe wei ki ba ye pe ling ba jongani ka program tu ble unong lem ron kat bat ngi unong lem ron kat bat pi ba JN online ha ka jing em ka jong pi ka ba man ka si man ka por hagni ka por pan nila poisa ka wei ka benta jong ka jing sakri ka jongi kata ya ka bangin yo ya ka ban pen kantang ya ka jing aingu kum ka jing sang samla ngila yo ban pen kre ka ni ka jing aingu ki bangila yo bandum na ki yeng jong ki para bangai ki jongi mangi sngo ya ka ban aingu yu blai ba na ka benta ka jing ya no senyang lang jong ki khon samla ba ki para bangai baro hapo ka balang hagni ka por ngin yo ban pen kantang ya ki ne ki jing aingu tungnya le cha blai ha ka jing duai sei sem pa kan ran i wan ban phai sakma jong me hagani ka por ka bamanta na ka banta jong ni ka jing sakri ka jongi ngi aingu eme atrai na banta ba mela dondam don kat bangi hapo jong ni ka por ka bamanta lingba ki ni ki banta ki bangela pendam mangi wan ra ru hakma jong me hagani ka por ki ni ki jing ai ki jongi ki bolong ki baret e ngi duai atrai ka bamen kir khu ye ki atrai makin man khrau hakmat ka buram ka jong me ba kum ka jing sang samla ngin yo yak ban penya yak kam ka jong me na ko ka pors ko pa ba kham tam e atrai ban pen khraw ka kerteng ka jong me baru atrai ban penya yak hima ka jong me ba ka kerteng ka jong me atrai kan sansar don bor hagni ka sla khandau ba ka kerteng ka jong me en ra se ki banta ki ba kham se jong kar khui ki ni ki jing aingu ki bangi bo ti khma jong me hagni ka por trai priang ki jing karpan ngi pa ni ki ni baro ha kerteng trai no pnim jing Jesus Christ manta ba ki bom jukur ru amen. Nila poisa ka ba kut jong ka jing sakri ka jongi hagani ka por ni sngo ya ka ban ai khuble ki nong shem banta ba ro ki balai don banta ha ka jing sakri ka jongi hagani ka por na khamtam e na ka banta ka tien ka jong blai ya ka ba nila yo ya ka ban snap hagani ka jan met ka bamta tengin ya penwai no ya ka jing sakri ka jongi hagani ka por da ka bangin ya shem banta lang da ka jing roi ka ba rius pa ar phupra ka jing roi ka ban rius pa ar phupra bat hadien bala de ban roi ka ni ka jing roi ngakar pa di Mr. JN online ben pelaj yangi da ka jing khu penwai Tu ya lam trai babha yang iki kun samla kinong pom balarem bad baswai ling bajing e baro tang hami angin snow lam yangi shaburom jong metrai lenti jeng ya jongi dab jing snew bajesi
trai ba in shami men tangi pai jing ma ba trim ki am jing dum ya ngi katam lam yang ngi shaburom jong mitrai onda jing trai lawai ngin yo shong bat mitrai jing suk jing kemen ngin shem ruker hai akari bapernai long mami kajing shai lam yangi shaburom jong mitrai Hakabawai no lembag ni syakri jongi hendak por oblay isne mengker kui ke baro ke bala pendap kalong bala pediang hon khmat jong me pekalong ro jengker khu nak benta jongi kum ki para bangai batur air ke jeng ai berap kerhai jong turai no penim jongi jus kres ke jeng e jong play pa na bom jukut segi bom jukut lam selok pepentengan ke bon saj bor jong man sim khoj ai begin ke jengker khu lai wai blay gen long ringkat bar ngi kum ki samla ringkat ki para man sim ki badan hakanega balang hakanega ri khasi jantia bat hakanega hakaleng jong na berthai rum jo nado menta bat sri segi bom jukut ro amen.